Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Nyautrep Youth Development Council haga arpautrek unailur araja apusan kalapha ya kakerwo sha usketri jong ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change nak benta ban persyajur ya ka office memorandum jong kene ka office na kabenta ban weng ya ka public hearing ha ka baide bet ka jingti ya ki marpo khendo ki balatip kum kita ki marpo khendo ki bamla ban penmi palat lani kita ki critical elements bat kum juru ya ki marpo khendo ki ba penmi ya ki bor lani ka radioactive minerals ki ba kentop ya uranium ha ka baide bet ka ni ka seng ka ong bagani ka jingle jong ka te ka office ka de ka jingkwa le don bor klem da kwa shu ban pinsngo ya ka sur upad ba bat la ong ru bala kumba kari india ka de ka basenshar don bor om shu kum kari ka basenshar pad ba na kalyang ka seng ka bu ya ka ni ka jingtho ban persha jur khamtam habala don bon ki jing persyang ban yo ti ya uranium ha ka jilla megalia kumta ka seng ka yeng ban persha ya ka jingle jong ka sorgar pedeng banti ya uranium hapo ka jilla laong baka jingti ya uranium yo le se kan long pen ban kum ka linti ban ple ya ka pandora box ne kum ka ta ka jing ailat ya ka nemsnew bakan wan ban penjat ya ka jat pen rio ka jongi Tiada kasih mentah karpotrek setemban ajar pesan nak kalian juga seng Nyautrep Youth Development Council HYDC seng kemehi kalapa ya kerwo Shaw Secretary City Shaw Secretary juga Ministry of Environment, Forest and Climate Change Government of India hapo New Delhi lingbang di city nak kalian seng kalapa ya kerwo pasai ba daleleru kaseng ka persya nam ta jitbu jong ni office nak menta ban persajur ya ka office merondam jong ni ka office nak menta ban weng no ya ka public hearing hak bai dei baka jingti ya ki mar pok khandau ki batip kum kita ki critical element kum juru ya ki radioactive minerals ki bakan top ya uranium halor kani nak ka seng kayang ngamba bat ka persajur ru ba dalele ru nak ka seng kamsha ya ni office ban pendu ya kata kajing pemana pai ba lani kata public hearing hak bai dei ban ti mar pok khandau pok jela ka jungi kibang UI ba nak sen UI ba kani jithu juni office long penban ba kan wan le nak kabor ban le nak kabor ban ti nak kabor ba UI bang itip ba hakarin dia kani kari capai ba omde kari ba sesar tanda uwei hinrei kani ka jingle jong ni office kalong penban ba katemu ban orot ya ka beri ujongi hinrei ka seng iru ka persajor ya kani ka jitmu jong ni ka office ba daleru ka seng kadum sya ban ti uni mar pok kando kumba ngitip baro ba naduk sedang belalet hapok kata jungi bodrik sang balang klayang persya banti uni marpok kandau kata uranium denang lang seng kabuk kini kaji ketho ban persya kamtam habaladon bung kaji persya banyo ti yo nambok megalia kaseng kayang persya baik kata kaji plan jong ni ka sarkar India banti uranium pok megalia nomor lada komangitip ba kata kaji ti uranium yo lesi kanong penpan kumata kalenti pan play ya ka Pandora box ya ka beriu jongi kumang itip ba ladang iti utamar pok kandau ngimtip kalau ban bangi play lenti ka Jepang berwana pok jala jeung ban secara pang ban secara ka Jepang man rung mai hakiman ki pa ba man ki beriu hende dalang ka sengru ka pasajor ba daleru minum kwa ba dalang ka office kan penduk no lani man penduk oleh penduk ka jisu ba kata public hearing bat ru persyaru ka jitu jangan ni ka office banti ya umar pok kandau berpok jala ka jungi